Yesusi agane ga jamin ga try plino ga try I can plino ina ga jong ga don ga try me onga kme me yang jikang but me tit ga try no ga try Yesu ba plino ga try ga ga don ga try Yesu me ron rong apa to ki ga try bari khawai me le ba ki ga try gane ga de ga por na ga ban ta jung no ga ba yes no ye gane ga jing sawa gane ga jamin ga try but like em ye ki ban gane kan tet ye ki na ga teng am jong ga du jong ni warang ne ban gane kan tet ye ki bro na ga ti ga jong soita na ga ti jong ki por ga jing jong ga try hallelujah ni ban banai ga jing jong ga jome ye ga tai ga jome ban buram try ka buram ga jing ro ka long tang shame ha ga tai ga Jesus ban nasrat ni dwai amen Tongin sa shkore tinga jonglei na kwa bani thui people blay ye ka jingem ka jongpi haddu ka tata ublay u kwa ban pen em ye ka jingem ka jongpi ublay u kan mau ye phi dai na ka ta daw uyai pasyaw ha ga don ka jungi uyai grand ha ga don ka jungi bani wan ban yang ha ga ne ga chika ban ye law ia ka gospel jong ka jing shisha ko ki khon ki jong play na do mane unong yalam ye ka jinga segul ong bahagi ni kisi usoitan ubalo usim jong ka ne ka perthai usoitan ubalo unong shukor ong ka tin ka jong play usoitan unai pa jong ka lamler ong ka tin ka jong play kila shukor ye ki breu hadu ba ki breu kim tim shu ye ka baha bat ka basniyo hadu ba ki breu kim tim shu ya kano ka batay bat kano ka balay kibreu kim tim shu banjit kano ka lenti ka bakide banyem kibreu kim tim shu ya ka chong ka jingem kano ka jingem ka bakide banjit kat bakirang don hagari ka sla jong ka kendaw day na ka daw ngidon hangne banyay pan sngaw shapi banyay pan yos ngaw yapi kampe don na preng jong pilisi pis ngaw nya ya ka jingelap jongi don na preng jong pim snaw tanan habay piyos ngaw ba ya lap nya love you the gospel but not run the bring jumpy people you don't get drawn na gani ga por but snap you the gospel joka jit panem ko ki khon ge jomble satang shipor kan sa boy ga por ba pinam yo snow show kan sa boy ga por ba nginam yo snow show on ga tin ga jomble ha ga kitab amos na nang ga balai khon ka ba pra ga tin ga jomble ko ba ha ki te gi sni ba do ki ba khado kan wan ka jinkar do ha ka ri om ka jinkar do po and rai ka jinkar do ya ka tin ka jomble ha ga ga sni on ka tin ka jomble ba kita girang samla kita ten samla ki ba bahabre ki ne ya chen na ka durio shaga durio ban wa ka tin ka jomble and rai ki nam sham ya ka ko ki khon ki jomble menta ka badang don ka por ka tin ka jomble ka ong kum ne kamet kata kala nang dir no shibun tiga sni kala jan namar kata tong in ye brat no ye ge jingle jong ka jingdo kamet kala nang dir no shibun bat ka sni kala jan namar kata tong in ye brat no ye ge jingle jong ka jingdo ki ai ki ni ge jingle jong ka jingdo ye la ka jong ka jingem ke ai phile ha ka jingem ka jongpi ha to ka jingem ka jongpi ka ba man ka sni phile em ye ka jing phile ye ka ka jingle jong ka jingdom ne phile ye ka ka jingle jong ka jingshan sapar khat ma phi sa yet ma phi ye la ka jong ka jingem na ta ka tin ka jong blai ka kan tu ye ka jingem ka jingi batong ye king no ye ki atiar ka jingshai nga ngin ye pret no ye ka jingle jong ka jingdom bat ngin ye king no ye ka jing ye ka atiar jong ka jingshai ka tin jong blai ka ong shishu tong ye ya dale dona gor ko ba ha par sha ka ski om ka jinge dik ya kenwen om ma ka jinge bu ai om ma ka jinge kai ke thei om ha ki ba ye no ti jaklia om ha ka ba ya mai om ha ka ba ye pi hoi Henry to ko pi ka Jesus Christ ba try but what smart su kher pa na ka jo ya ka jong ka do ka ne ka long ka tin ka jong lei ko ki khon ke jong lei pilong ki ba khoder ka ma phi don ne ka dor ka jong lei phi don ne ka man sem ka jong lei u play u ye ye ka jingem ka jong pi u Jesus la yap na ka ban ta jong pi de na ka ka ta u play u le ai pha ye ki shakri ki jong u ai pan yo snow ya ka thai ka jong long ba ki shakri ki jong ban ye thu a phi ya ka ne ka jing shisha to nge ne pret no le na baro shi ta nge na e ma ka jingdom baro shi ta nge na e ma ka jingken wen ngi baro
ka jom le kibreu ke le bong sariai ka tin ka jom le obani yang bang ne ban penram ye pi ni ye hang ne na mar bani ye pi ni ye je ka chingem ka jom pi ko mo jisu ye pi ngem kwa ba pin chot no ngem kwa ba pin chot no ngem kwa ba pin le se ka da du jom ding ko ba ble na ban kre om na ka ta jom ubreo u ba ula thawi u la thaw ko do na ka dur ka jom u he play u pin kre ka du jom na ka ba taw sultan u ba long no ye le pa sha jom le na do man shwa ha ka por ba dang don ha ble ban hatin bu la shot no yo she ka ka pa thai na mar ba lu si phan u soi tan u sim jom ka chingdom la ban shukori u ble kum ta u hiya she ka ka pa thai aba ble la shot na yo she ka pa thai man ta u shukori ye ki priu ki ba long ke jing thau ki ba ko dor ki jom ble pilong ki ba ko dor ak ma jom ble ga kwa ban ye thui ba ga yang hang ne da ke jing pa don ha ba ga pen ye ke jing em ka jom pi ba soi tan u te u khom ye ke jing em ka jom pi ka tin ka jom ble ko ba ble om sham la pen tu ka tin ka jom ble na ka shiti ka ba a jom petras nong ka ba lai ki priu na du ka por ka jom noa ha du kini ki si ki ya khiom ye ka ka jingwan ka jom utra ki om hang no ka ka jingwan ko jom jisu ki ya lap ye ka ka jingwan ka jom jisu en rai ko ki khon ki jom lai u jisu om ba om sham la pen tu ye ka ka jingwan ka jom en rai u ye sha slim na mar ba om sham la man ba ka wai ru ka man sem kan chat no om sham la man wai na pi un chat no le de ka wai na pi un chat no u ye up ye ka jingem jopi le se do na prengi ba ye nga sem jopi ki ba pat ma yo try do na preng jopi ki ba ye ha ka ni ka jaga ki ba yo snow ye ka ni ka jing sa wa ki ba pat pdiang yu jisu ha ka jingem ka jopi kan mau ngi nam la ban rong shabneng klem u jisu ka tin ka jom le na ka shiti ka ba ni kong jong yones ka na ka ba san du khat ka ba khat wei ka ba khat ar ka ong kong ne ka ne ka long ka jing pha bo play la ai hangi ye ka jingem bom jikot ba ka jingem bom jikot ka long hau to khun jong u to bu don khun u don ne ka jingem ba u to bom don khun u play don ne ka jingem te te na ka tau ka jingli ha ka ne ka por ka long ba ha to phira don ne em ya u jisu ha ka jingem ka jompi phira ba dong ngala long kristan ngala long ka dong ya lam ha po balang ngala long ka dong ya lam ne phira long secretary ne phira long chairman ne phira kit ye ki jingkit ha po ki balang ki jompi ka ne kam long ka certificate ye phi ba phi ni online shableng ko ki paralong ki ba ye ki chama ka jingkit ka jing ba jompi ka jing long kristan klem u jisu kam long ka certificate ye phi ba phi ni online shableng ka tin ka jomplay ka ba utaw bu don ko no play u don ni ka jingem bom jikot ba utaw bom don ko no play ha ka jingem bom yo ye ka jingem bom jikot compare pila kiti ki kam balang ha ka jingem ka jompi compare pila long kristan la san house nem la south house nem ha ka jingem ka jompi la na phim priang yo jisu ha ka jingem pinam la ban rong shaka hima ka jomplay de tang u jisu ulong ka ta ka shop na do ka ta ka si ka bala pen khai phi shaka hima ka jomplay pilong kita kinong shong shnong jong ka bneng wala phi ima ka ni ka perthai wala phi yat ka ni ka perthai wala phi le ki kam ki chama ka ni ka perthai ande phi la long la pa kinong shong shnong jong ka bneng ni thu shaya ka tha ka perthai ka yu i ka tha lesi ki parabar chan jong phi kin yu i ka tha ba phi phim treshu ba ne compromise but ki jingle jong ka ne ka jingdom ka bong ka tin ka jong lai man ta phila bread ye ki ne ki jingle jong ka jingdom ka tin ka jong lai om ka jing ye thi kya om ka jing ya ka kai kan thai om ka jing ye bishni om ka jing ye bi han om ka jing ye mai ki ne ki nam la de ki don ni ki ne ki jinglong ni nam la man rong ha ka hima ka jong lai om ka pen ram ye bhi he re ye ye bhi na ya tho i kan om de ma ba kren he re ki ne ka tin ka jong lai ka kren kum ta kum ka tin ka jong lai ni ka kren ni nam la ban len
ai jong ka ni ka jingdom ngim suang tho bangi bakla ngi snau ku maka piang bai ke ai ka bangi em ka snau ku maka piang bai ke ai ka bangi kren snau ku maka piang bai ke ai ka bangi ka jingem ka jungi ka ba em ni eman ka ngi snau ku maka piang bai ka kamai ka ji ka bangi trai man ka ngi snau ku maka piang bai henry let it be tu ye ka ni ka jing shisha ka ni ka jing shisha ka ni ka ye bi kum na wa phin kamai ka ji kum na wa phin em kum na wa phin kren kum na wa phin yan ha ka ni ka pathe kum na wa phin em ka ta ka jingem ka ba pan so bha yo play na ma une u jing shisha un hi ka ye bi u ba u Jesus Christ u ba u man sem ba ko jong play un hi ka ye ka jingem ka jong pi ko ki kon ki jong play ko ki parlok ki jonga ko mai ko pa ko kom ka ne ka tin ka jong play ka kren ye ka jingem ka jonga jopi tongin kla ka pamut tongin pen bai na ye la ka jong ka jingem tongin e no ye ki ni ki jing le jong ka jingdom yo ba ka por kan dir no ye ki ba ki pa shu yo ba ka por kan dir no ye ki ba ki pen bai ye la ka jong ka jingem ha ka ta ka si le ni ki yam de ka jing chao man ngi nam sham shu ye ka yo ba ka la jong ka jing ai kan kut no yo ba ka jing wan ka jong try kan la ban wan no shai ben pen lot ye ka pom chi kot ka jong pi shadow ben pen lot ye ka pom chi kot ka jong pi anda pila kapre ye ka kamat ka jong pi na ka ni ka pentai pero lo ba ye ka jing am ka la ban wan ha ka no ka pot ki bon ki pre wa ki ni ki si ki snow sarong ha ka ai ka jing am ka ba ki tuan ki snow sarong ha ka jing don ka jing am ka jong ki ku ma ka tin ka jong lai ka la kren ha ka tin ka jong lai na ka gospel ka jong Lucas la na ba khat lai ko ba la don wei rus pa u ba pie u Jesus la kren chipang wei rus pa u tau dei rus pa u ba pie ba ku na rus pa u le yu am ka tin ka jong lai u la te ye ki thier ki jong u la kamai bha u la trei bha u la le bha u la pan dap ye ka ta ka thier ka jong u ha do ba nam nyam chaka shu anang ta u la par khat u ang kum no ngan le ka ni ka spa ka dang bon le se ka ta ka ka khao ka ba u rep u riang ka dang bon hai ngan thap ye ki baru la par khat hala ka jong ka don dong ngan tai pak se ki wei pak ki thier ngan tai pak se ki wei pak ki jing bu hang ta anang ala yo ban banda hang ta ye ki ta ki aga thier ka jong a uang ba ngan ong hala ka jong u la par khat hala ka jong ka man sim jong a balai phan khuslai to bam sok mata to im sok mata namar padon lo ki ai paro ki ba pakwa haga jing ka jong pa han rai u play u ong ya u ne rus pa u bi ko me u bi la na haga ni ka mit an shim no ye ka man sim ka jong me ki jong no ki ne ki ai paro la na haga ni ka mit an shim no ye ka man sim ka jong me ka jong no ki ne ki ai paro ko ki nong shong dukan haga ni ka jak ko ki nong wan yaw haga ni ka jak anga kran ye ka ni ka jinge le na play un shim no ye ka jinge ka jong pi ki jong no ki ai paro ki ba pi plan paro shikata ki jong no ki ta ki ai paro ki ba ju par khat paro shikata ka long le no ai ban hang tu ka tin ka jong le ko ba ba ka jinge ka jong play kam shong haga jing don jong ki ai kam shom haga jing don ka jong ki ai kam shom haga jing dam kan hai jong ki ai paro ka jingem klam u jisu ka long ka jingem ka pom don meaning ka jingem klam u jisu ka long ka jingem ka ba long useless ka pom ler ka compare bidan ka spa pam compare bidan ka pizza compare bidan ka building compare bidan ka bangla compare bidan lat ya ki ai paro ki ba bidan ka ma ka jingem ka jong pi henry ma kwa ba no pat ye ki ni ki kantin sai sen ba ka jingem klam u jisu ka long ka jingem ka pom ler ka le sa par thai ni so sarong ba ngi tuan ki kali ki ba ram don ni don ne ki ye ki ba ram don henry ki ne baro ki long le no ai ka tin ka jong le gong ha ko ai ki si ki ne baro ki om no ki te ki jor tan ra
Lada pi kali la ka chong ka chingem. Pin slow to hakane ka jambe. Kali la di. Shinongan le andangana yap hakane ka pertai. Lese bona preng jompi pin slow to. Kat kom ka Bible naga kitab chin pen pao. Kalau nong ka ba arpo, dekat ka ba khatsang ka ba khatsan, ka tin ka jomlai ka bong ka ong ba don artli ka jinya. Lese pikan dek, le nang ong don artli ka jinya, ka tin ka jomlai ham tu ka jinya ka baning kong, ka re ka jinya ka bani yap na ka ni ka pertai. Bat ka jinya ka ba ar, ka re ka ta ka jinya khlap jendo ba no blai. Pinam yo ka do show ba no blai la no. Ka jinya na ka ni ka pertai. Lada pila yap rangkat ke jipan krek. Lada pila yap daga ba IT la de how try Jesu. Pina miyo ban ma dia kata ke jinyap ke baar. Hadrai pinyo ma dia ke jinyam bom chikut. Hadrai ye kita ki pray ke bala yap rangkat ba ke bom. Ye kita ki pray ki ba yap kelam kala ke bamon. Ye kita ki pray ki ba yap no anak ke pertai kelam u Jesu. Kelam kinam light na ke jinyap ke baar ke ba ke tin jong lai kala yatu. Baik kata ka jinyap ka baar ka deka dujok tingkan. Buan ke beriu ki omba anda yap dep. Ngan enjoy kat bamon ngan em kat bamon. Ngan bau ngan ti namar ka deka kamay ke jonga. Ngan tray shitom ngan le kat bamon. Kidon ki long pa mo ye ki kumi ki jonki ye ki kumi ki khun ki jonki. Le de kumi ki khun ki snowsi habaki ya ki jithala jong ka pertai. Kikpa ki sai pen me bahai ki kentin ngamba mi ka kamai jongpa ngadi ngabam ngada ka kamai ka jonga om dei ma pha ba ai ngan le ka pamon ko ki khun ki jomplai pinam lo man le ka pamon phira man le ka pamon ye man ki mi jompi phira man le ka pamon ye ki khun ki jompi hai dei pinam lo man le ka pamon ye na ka chong ka chingem ha ko wei ka ski pha ban ai chingken cái cái bà phim cái bà phim lệ cái bà phim bao cái bà phim kren hai cái này có bất thế cái bà phim hai cái này có bất thế phim sao ai chicken hai cái vậy cái gì nó qua bên police show nó cái tiền cái job lấy hai cái này cái chân men có bao cái tiền cái job lấy không Các tin ka jomlay ko ang shisyo kumne ublay na markata ule kum bom kme ye ki ayom ka jimbom tip henry man ta kom ye ki brio keleng ban kala ka bamut kom ye ki brio keleng ban kala ka bamut lese phi ong bang yeng nang ne ni hukum mang ye phi ban kala ka bamut ni hukum mang ye phi ba phin thai no na ka jingle jong ka jingdom henry ka tin ka jomlay hang ne ko ba ublay udah hukum ya ki brio hai ki kiski keleng ban kala ka bamut balay hukum ya ki brio makin kala ka bamut balay ba hukum ya ki brio bakin em ka jingem ka batmai balay hukum ya ki brio bakin kan riano nagi jingle jong ka jingdom balay hukum ya ki brio ban kan riano nagi jingle jong ka jing so ha ka batang shipwar ka ni ka perthai ngan police shu ayu ka tin ka jong lai ka ong ka tin jong lai hane ka naba ula pokas ni ha ka baon sa bishar ya ka perthai hukum ya ki brio keleng namar bola bo ya ka si baon sa bishar ya ka perthai ko mala kren na do mane baon play sa bishar ato bishar ya ka perthai manogi badon na ka perthai ato bishar ya ki mrak ato bishar ya ki dien on bishar ya ki brio ki baula thau ha ka dur ka jong ibi ka tin ka jong lai ko bala thau yang abat ya phi ha ka dur ka jong lai la da phi lai puli na ka kitab Genesis ublay la thau yang ya phi ha ka dur ka jong